Kani kadai ke All India Radio Shillong ke khubor ban puliat I ibadahun ramdi. Kimat bakong san jong ke khubor mentak stem. Yakran Menteri ki kampo ieng ke Sarkar Pedeng Urajnath Singh bat Menteri rangba ke Assam halor ke jing pethai bom ha Guwahati. Yok kami ki arngut ki dukhat ke Alpha ki bak subadon keti hakatai ke jing pen pethai. Menjur ke kabinet ke Sarkar Jilla ya ke draft matri kam ke Jilla na ke benta ke jing bha kam na ke benta ki brio ki badan jing duna ki dukhat men ha ke balapen ki no na ke lai benta sya ke saw benta. Bat pelat usong kenar Justice Pinaki Chandra Ghosh ya ke website jong ke Lokpal. Ke website ke ban ai ki jing tip syapang ki jing trikam jong ki he ki badai pet ki jing persya ki kam bam sam. Ki kubor babanya. Ha ke bayadai ber ke jing pen pethai bom ha kabalaja ha Guwahati ha ke mit sengi balang ki ha ke bakhat arngut ki brio ki lamen sa ha ke te ke jing ja. Menteri ki kampo ieng ke Sarkar Pedeng Urajnath Singh uladap banyak keren bat Menteri rangba ke Assam Usar Bananda Sunowal leng ba ke fun. Usunowal ulapen pau syo Menteri ki kampo ieng halor ke jing trai shitom jong ki pulet bat kiwei ki tenat banwat benya halor ke te ke jing ja. Menteri rangba ke Jilla ulakot ro ye ke jing elang high level security meeting ha Guwahati henden ke janmin. Hakawai kalyang pan ki pulet ke Assam kila lapksai ki badan keti ha ke te ke jing ja pan pethai bom ha Guwahati. Haka kerwa Commissioner of Police ke Guwahati Udipak Kumar ula ong bahenden ke sengi layo ban kem ya arngut ki brio bakentup ya uleno ke Alpha ula ong ru bakidan saar nilai ngut ki weipat ki badan keti haka te ke kampentrium bat ki pulet ki dang ye thwet ye ki ula ya thu ru bakite ki arngut ki trei kum ki sleeper cell jong ka seng Alpha. Ukumar ulaya thu ru baki pulet kilayo kurup ya ki gunpowder ka pistol bat kiwei ki tiar pen pethai hakate ki jingkhenra ka balapen long ha kathan Panjabari ha Guwahati. Usimbot Menteri rangba ke Jilla ba Prestun Tensong ulakar pat sikit khat ka seng HNLC ki badangdan ha Bangladesh bakin bot ikidin jat jong General Secretary Barim jong ka seng Uchari Sirfield thank you. Habaya keren bat kinong thok kubor henen kesengi ubat tensong ula ong ba ke Sarkar ka yai pli ki jingkhang jongka na ke benta ki dkhat jong ka seng bakin wan ben pendem ya ladi. Ki pulet ke Jilla henen kesengi ki lakentat ya ke jingkam jong ka seng HNLC ya ke jing sya penyap jong ba Romeo Lingdo bat kala ong ba utei ubala sya penyap ula bandehi unong trei ba sop jong ka seng. Ka Superintendent of Police ke East Khasi Hills District ikong Claudia Lingwa hakat jingekren bat kinong pathai kubor henen kesengi ila ong bakate ke jingkam jong ka seng HNLC halor kate ke jing sya penyap jong uba Romeo kalong kabam shisha hakaba utei ubala sya penyap ula bandehi unong kersyan basop jong ka seng. Ka SP kalaya tur uba ki pulet kilayo ik jing tem ba uba Romeo udei ubasat pen poi pisa sya ka seng HNLC bat ke jing sya penyap jong u kala bandei na ke jing syat syukor jong uhi. Ka SP kala ong ruba ka HNLC haduk menta kala bandan kumba arpau na arpusan ngut ki dekat ki barangdan ha Bangladesh. Ka kabinet jong ka Sarkar Jilla henden kesengi kala dap ban menjer ya ka draft jong ka matrekam jong ka jingpen kop bori ki brio ki badan jingduna ki dekat men. Usimbot Menteri rangba ka Jilla uba Prestun Tensong hadien jong ka jingyalang ular ya thu shikinong pathai kubor ba ya ka matrekam la dap ban menjer bat la ong ru balapen kiu ya ka jing bha kam na ka lai benta sya ka saw benta na ka benta ki badan jing duna ki dukhat men ula ben rap ru ha ka baya dei ba ka jing pendong ya ki sya ki jaka pule la pen kiu ya ka bha sya ka san benta kat kum ka an ka balapen thama ha usnam arajar khat hendriu ha ka ju ka por ka cabinet kala menjer ru ya ka jing terwa na ka tanat social welfare Bantung ya Mission Director na ka benta ka State Resources Center for Women ha ka contract basis ka basisnam. Lapelat ya ke website jong ka Lokpal ke website www.lokpal.gov.in. Ya kan dia ke website lapelat de utshoknar u Justice Pinaki Chandra Ghosh ha ka jingi don rengkat lang jong ki dekat jong ka Lokpal ha New Delhi henen kesengi. Kan dia ke website kan ai ki jing tip syapang ki jing trikam bat ki mat trikam jong ki he ki badai pet ya ki jing persya ka kam bamsam. Katkum ko khubor balayo lum layatu baladep ban pen kre ya ki jing pen mi ya ki an bat ki kendon bakan thup ru ya ki rukam ban pedyang ya ki jing ujor. Baro ki jing ujor ki balayo hadu ka khandriu tarik ubnai ya yong la pen kut no bat ya ki jing ujor ki bahadien ka te ka tarik ki ladan hapdeng ki jing bishar ya ki. Ka Lokpal ka dikaway na kathemmay ka banengkong hakari India ya ka balathaw ya ka hapo jong ka Lokpal an Loka Yuktas Act arajar khatlai halor ka jing thmu banwat jing tep batwat banya halor ki jing kenno bamsa persya ikinu ki bre ki batre hakitnat sarkar. Kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong.
Usumbut Menteri Rangba Kejela ubak Presiden Tensong ula pentip bagi Menteri Rangba Kejela Assam bat Meghalaya kindan ya kejingelang hadin ke arpulai terik menta ubenai banyak keren halor kekam jingya kaja khaput kebalasa teng laslem hapdeng kini ki arjela. Habaya keren bat kilat pathai kubor hadin jong kejingelang jong ke kabinet ubak Tensong ula ong balala ban penlong ikini kejing la ban penlong ikini kejingelang hakatayo ke baningkong ne baar jong ubenai jeliu. Usumbut Menteri Rangba ula ong bah ketik ya ketik kejingelang anya keren ya kejing baya dei bat kejing ya kaja khaput khamtam hadien kejing ja kabalaja habala khawa. Shushu ula penpau ruba kahima nong spung mensham snem kaladap ban ai ke sernot NOC syaka sarkar Assam halor kejing penteri kam ya ke skim surong PMGSY. Ha ketik kathan. Uba Tensong ula benrap ruba ke skim PMGSY kadai ke babai tingka dak sarkar pedeng tiu ang ba umyo iya kanu kejing lara penteri ya ka nak sarkar Assam ne Meghalaya namar kadai hi na kabenta kejing wanra ka roi kapar ha kate kathan khapun ula kantha roi kalyang persha halor kejing kentho jongki ya kejing bomla ban penbet ya kejing ya kaja khapun ula ong ruba ka seng kongres habaro artli ki jela hakisnam balaletno ba makiru kimsham lala ban le ban penbet ya kejing ya kaja khaput hapdeng kini ki arjela. Ka kabinet ke sarkar jela kaladep menjur ya ka riti trikam ka Farmer Empowerment Commission jong ka Farmer Commission kumbala penbet da ka dor barba jong kinong rem ka balalong haus nem baladem. Ha kejing ya keren bat kilat pathai kubor hadien kejing ya lang Usumbut Menteri Rangba Kejela ula ong baka sarkar kan sasna ya ki kendon na kabenta bantau ya kate ke commission haswa bantung ru iki dukhat ki banyalam ya kate ke commission. Ula benrap ru baka te ke commission kan longkit kli ban penmi iki matri kam bat ki jing terwa ki ban pet ya ki jing mentoy bat ka bha kamiat jong kinong rap ha Kejela. Ula itu ru baka sarkar kadang pen kre ban rakhe ya ka snem jong kinong rap ha usnem arajar arpau. Kaying bishar bahakli du jongkari ke Supreme Court kalapan ya ke jubab na ke sarkar pedeng bat na ke Central Board of Secondary Education CBSE halor ke jingkerpat ya ke ban bahak benta kumba shipau na ke shispa na ke benta ki beri ki bawan na ki longyeng ki baduna ke yok kakon hakabaya dei bat ke eligibility test arajar khat khandai. Kamit kinong bishar bakantup ya ke Justice Indira Banerjee bat u Justice Sanjeev Khanna kilapan ya ke jubab kabaki day ban ay haswa kshitarik unaitung kasngi kabakin sngap bishar biang. Kaying bishar kalashim sngap bishar ya kini kejing kerpat balabu deki katu kat ni kinong hikai ki bawan na kilong ying ki baduna kayok kakon ki batemu bantok ya ke exam CTET. Kita kinong ay dorkas kila pentip sya kaying bishar baka CBSE kala penmi ya ke advertisement ha ubanay kala lengkot menta usnam halor kejing penlong ya ke exam CTET ha kabakam syam lapen pau ya katei kejing bahak bentah. Ka SOS Village ka badan ha umyam kala penlong ya kejing rakhi ken mau buram ya kesngi International Day of Families ha kesngi palai halor kapang No Child Alone. Ha kejing yalang ka bala penlong ha katehi ke jaka ha kejing don rangkat jong UMDC ka Omroi constituency uba rangken sai Kharbuki. UMK Pradhan u Assistant Village Director jong ka SOS ulayathu bahadu menta ki don shispa arpunyo teli ki long ying ha Shillong bat nabaro ki project ki don sauspa saupo teli ki long ying hapo kate ka Shatri ka bakedop ya ki arpun rio hajar ngut ki khna lengba ki flagship program ka family based care program bat ka family strengthening program. Ula benrap ru baka jingthmu jong ka SOS India ka long banthau ya ki long ying na ka benta ki khna khnang bakinyo ya ka jing it kajing buram bat kajing sengu shengan. Ka kiang nangba inter-office carom board tournament ka bakhandai ya ka balapan ya ka Meghalaya State Government Employees Federation Jaintia Hills Unit Juwai kalasdang ha ka office jong ka Meghalaya State Government Employees ha DC office Juwai. U General Secretary Barim jong ka MSGEF uba H Sutanga ula pli perda ya ka te kajing ilek ha kaba kumba khatlai tili kitna trekam ke sarkar kilawan banishim bentah. Ha shwabn penkot ke khubor sashisin kimat bakongsan. Yakran Menteri ki kampo yeng ke sarkar pedeng Rajnath Singh bat Menteri Rangba ka Assam alor jing tei bom ha Guwahati menjur ka kabinet ke sarkar jelai ka draft matri kam ke jela na kebenta ke jing bhakam na kebenta ki beri ki badan jing duna ki department bat pelat ushokner Justice Pinaki Chandra Ghosh ke website jong ka lokpal katung ila poi shabakut jong kubor wan chpi na ka All India Radio Shillong
Nentang ye so nabat ke Delhi station.